Ha kane ka video la wanrah sha phi shaphang kawei ka film kaba ak na ka jingjia ba shisha, shaphang kawei ka kynhun lehnoh kaba pynbor ïa ki khynnah ban kieñ suloi. To ngin ïa sdang noh syndon ïa kane ka film. Ka kyrteng jong ka film ka dei First They Kill My Father. Ka film ka sdang kumne. Nyngkong ka thma ka la sdang ha ka ri Vietnam. Ka la pur wat shaduh ka ri Cambodia. Bad ka la shah ther bom ha ka ri US. Ha kata ka jingshah ther bom, shibun ki briew kiba la ïap bad shibun ki ïing ki sem kiba la jot la bra. Tad haduh ba ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka snem 1975. Ka ri Cambodia, wat la da ka ïoh ïa ka jinglaitluid ruh, ki jait briew Khmer kim da ïoh ïa kata ka jinglaitluid kaba paka. Naduh ba ka US ka la mih na Cambodia, ka jongsuk jongsaiñ ka la sdang ban wan biang. Ki skul bad ki jaka treikam ki la ïoh ban sdang biang. Kane ka dei ka Lung, u pa jong ka u dei uba kyrteng u Paung, u dei u officer jong ka Khmer National Army. Ka mei ka jong ka kaba kyrteng ka Ma. Ki don arngut ki para ka jong ka. Te ha u bnai April jong uta u snem, ki chipai jong ka sorkar Cambodia ki la pynbna paidbah ba ka US ka la mih noh na ka Cambodia. Ha kata ka sngi ka long kum ka sngi laitluid ka jong ki. Ka Lung haba ka ïohi ïa ki chipai jong ka Cambodia, ka la itynnad bad ka la sngewkmen, ki paidbah ki la ïakmen. Ynda ka la ïohi ba la wan ki kynhun jong ka Khmer Rouge lane ka Angkar, ka dur khmat ka jong ka ka la kylla kynsan kynsan. Ka la ïohi ïa ki ba ki la kieng ïa ki tiar ïaleh thma, ka la tieng bad ka la rung sha ïing. Ynda ka la poi ha ïing ka la peit tang na jrong ïing. Ki chipai jong ka sorkar ki la pynbna ma ki baroh ki dei ki Cambodia, baroh kin ïatylli, ki jaka ki puta kin sa ïoh biang ban bat. Ynda la wan ki chipai jong ka Angkar, ki la knieh ïa ka tynghong na uta u chipai bad ki la pynbna. Ki la pynbna ba baroh ki nongshong shnong jong kata ka shnong Mon Peh ki dei ban mih shisyndon ba ka US kan sa wan pynplie bom ha kata ka shnong. Bad ka la ong ruh ba ki dei ban leit sah noh sha ka rud jong kata ka ri. Hadien lai sngi kin sa ïoh biang ban wan phai sha shnong. Bad ki la ong ruh ba ki dei ban rah tang ki tiar kiba donkam. Nangta ki la phah pyndem ïa ki suloi ki jong ki chipai sorkar bad ki la pynlaw ïa ki uniform ki jong ki. I mei i pa jong ka Lung ki la lum ïa ki tiar ki tar bad ki la leit noh. Baroh ki nongshong shnong jong kata ka shnong ki hap ban ngeit kumba ong ka kynhun Angkar. Ka Lung bad kiba ha ïing jong ka ki la shong da ka kali. Bad shibun ki briew kiba hap ïaid da ka kjat ban phet shnong. Ki chipai Angkar ki la knieh ïa ki suloi jong ki chipai sorkar, ki la pynsniew bad ki la bret ïa ki shi jaka. Ynda la lap ka miet, baroh kita kiba phet shnong ki hap ban sah shi jaka. Ha ka step pat ki hap ban pdiang biang ïa ka jingïaid kjat. Ha ka step ba ar dang step phyrngap ki chipai jong ka Angkar ki la pynkhie thiah ïa ki bad ki la knieh ïa ka kali ka jong ki. U chipai jong ka Angkar u kylli ïa u pa jong ka Lung, dei ne em uba trei sorkar. Te u pa jong ka um nud ban ïathuh, u hap ban buhrieh. Te ha kata ka miet, u pa jong ka Lung u hap ban thang ïa ka ID jong u, ba u tieng ïoh ki tip ba u dei uba trei sorkar, ïoh kin pynshitom noh ïa u. Ha ka sngi kaba lai, ka Lung ka la sngewthait ban ïaid. Ka la ong ïa i pa jong ka ba kin leit phai noh sha ïing. Ba ki chipai ki la ong ba tang lai sngi la ïoh ban leit ïing. Te i pa jong ka i la ong ba ym pat ïoh ban leit ïing, i dang hap ban pdiang biang ïa ka jingïaid. Te ynda ka la poi ha kata ka jaka checkpoint, ki chipai Angkar ki la ong, baroh ki briew kim dei ban ïaid lyngba kata ka point khlem da ïoh bor. Bad baroh ki nongtrei sorkar ki dei ban wan sha ka miej ban pynithuh ïa lade. Bad baroh ki longïing ki dei ban register ïa ka kyrteng ka jong ki. Ha kata ka New Cambodia la synshar donbor da kata ka kynhun lehnoh da ka kynhun Angkar. Shuh shuh ki la ong, ha kata ka New Cambodia kim donkam pisa shuh, ym don ba lah ban leh business, ym don ba lah ban ïadie ïathied, ym don jaka shimet, ki hap ban trei katkum ba phah ka kynhun Angkar ba kim dei ban ïaleh pyrshah bad ka. Nalor kita shuh shuh ki la ong, kiba dei ki shipai jong u Lon Nol ki dei ban ïeng ha u lain. Te ynda ki la ïohi ïa uwei u shipai jong u Lon Nol, ki la rah ïa u bad ki la pynshitom ïa u. Te ha kata ka por u pa jong ka Lung u la tieng, ïoh ma u ruh un shah pynshitom. Baroh ki tiar ki tar ki jong ki, ki la sah knieh ha kita ki sipai Angkar. Ynda ki la poi ha ka New Cambodia, ki la ïohi ïa ki riew niam jong ka Buddhist ki hap ban buh lyngkha kaba la phah da ka kynhun Angkar. Te ynda ki la ïakynduh bad u ma jong ki ba u la ñiah ïa kata ka kali dieng. Te ki la shong ha kata ka kali bad u la ïalam ïa ki sha ka ïing ka jong u. Ynda ki la poi ha ka ïing jong u, ki la ïoh ban ïakynduh bad ki bahaïing hasem jong ki, la slem ju ïakynduh shuh. Te ha kata ka janmiet, uta u ma jong ki u la kylli kumno ka nongpah Monpeh ka shah pynpthei bom ne em. Te u pa jong ka lum u la ong, katkum ka jingong jong ki kynhun jong ka Angkar, yn sa don kata ka jingpynpthei bom, hynrei u khlem ïohsngew. Te uta u ma jong ki u la ïathuh ba ha kata ka thaiñ ka jong ki, Amerika ka dang shu dep pynpthei bom la shisnem ei ei. Te uta uwei pat u la ong ba ki ïing ki sem ki jong u ki la shah pynjot bad ki jingri jong u ki la pynïap ïa ki. Na kata ka daw u la kyrchan ïa ka Khmer Rouge Revolution, khnang ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ha kata ka New Cambodia. Ki la kwah ban ïoh ïa kata ka ri Cambodia kaba thymmai. Te shu u ma jong ki u la ong, lada ki kwah ban sah ha kata ka shnong, ki dei ban pan bor shuwa na u rangbah shnong. Bad u la ong ruh ba ki dei ban phikir bha namar ba ki dei ki briew kiba wan na sor, ba ki kynhun jong ka Angkar ki dei kiba peit ngor bha. Te ha kata ka miet ki la sah noh ha kata ka ïing ka jong ki. Te ha shuwa ka por thiah, ka Lung ka la ïohsngew ïa ka jingïakren phasiw, ka lok jong u ma jong ka ka la ong ïa u ba ym dei shuh ban shah ïa ki ba kin sah ha kata ka ïing ka jong ki. Namar ba lada jia ba tip ki sipai jong ka Angkar ba u pa jong ka Lung ba dei u sipai jong u Lon Nol, baroh kin sa shah pynïap noh. Te ha kata ka step ka Lung bad ki kmie ki kpa ka jong ka ki la mih noh na kata ka ïing. Bad ki hap ban ïaid kjat biang tad haduh ba la poi sha ka jaka sah jong ki briew kiba phet shnong. Te ha ka step pat la wan ki sipai jong ka Angkar ki la kit noh ïa ki. Ïa ki riew niam Buddhist ki la rah ïa ki sha kawei pat ka liang ban phah rep phah riang ïa ki. Ynda ki la poi ha kata ka shnong Kampuchea, ka Lung ka la ïeit ban peit ïa kita ki sipai jong ka Angkar. U sipai jong ka Angkar u la ong, baroh kin sah ha kata ka shnong Kampuchea, baroh ki ïa ryngkat, ym don uwei uba lah ban leh trai. Ka Angkar kan peit bad ban synshar baroh ïa kata ka ri jong ka New Cambodia. Ki hap ban leh bad ngeit katkum ka jingong jong ka Angkar. Lada don kino kino kiba ïaleh pyrshah bad ka, kin sa shah pynïap. Ki sipai jong ka Angkar ki la phah shna hi ïa ka ïing ka sem ka jong ki ba kin sah. Bad ïa ki jaiñ ka jong ki ki la phah ban wieh rong ïong ïa ki baroh khoit. Nangta ki la phah ïa ki ban khap ïa u shñiuh jong ki baroh. Hadien kata ki la ai ja ïa ki. U pa jong ka Lung bad u para jong ka ki la shna ïa ka ïing. Te ha kata ka miet ki la ïoh ban thiah. Te ha ka step dang step ki hap ban khie ban leit trei noh. Ki la pyntrei ïa ki khlem da shong thait, ym don sngi ym don slap, ki hap ban trei shitom na ka bynta jong ka Angkar. Te ha kata ka miet, ka Angkar ka la pynbor ïa ki ban ong kawei ka sur. Ka Angkar kan ïalam ha khmat ban pynkylla ïa ka jingsynshar ha kata ka shnong Kampuchea. Te don uwei na pdeng jong ki paidbah u la ïathuh ïa ki ba u khun jong u u la ïoh pang. U la kyrpad ïa ki ba kin shah ïa u ba un leit wad dawai shabar na kata ka Kampuchea. Namar ba u khun jong u u donkam ïa ka dawai French. Lada um ïoh dawai, u khun jong u u lah ban ïap. Te ha kata ka por kim ngeit ïa u, ki ong ba kata ka dei kata ka jingai daw ka jong u. Te ki la rah ïa u bad ki la teh ïa u ha trai u dieng. Man la ka sngi ki hap ban trei khlem da shong thait. Ka bam ruh ki ai tang ka syrwa. Ka kmie jong ka Lung ka la sneng ïa ki khun ka jong ka ba wat kyntait ïa ka jingphah trei jong ki Angkar bad wat pynbeitar ïa ki. Bad u pa ka jong ki u la ong, sa pynlong ïa ka Angkar kum ki kmie ki kpa ki jong ki hi. Nangta ki sipai jong ka Angkar ka la khot ïa baroh ki samla kiba khlaiñ ka bor ba kin long ki sipai ka jong ka. Te ki para jong ka Lung ki hap ban leit noh. Ki kmie ki kpa ka jong ki, ki para ka jong ki, ki la sniew diew ka mynsiem. Te ha kawei ka sngi ki la ïohi ïa uwei u briew ba shah pynïap ba la bret ha um, ka met jong uta u briew ka la sma. Te ka Lung ka la shim daw dieng, ka la tynruh ïa kata ka met ïap ban pynkai noh ïa ka sha kata ka um. Hadien nangta katba ki dang ïa kheit jhur, la wan sipai jong ka Angkar, ka para jong ka Lung ka la shah shoh namar ba ka la kheit bad la bam ïa uta u jhur. Te ka para jong ka Lung ka la hap ban pan map noh na u bad u la maham ïa ka. Lada u dang ïeh ïa ka sa shisien kan sa shah pynïap noh, u la maham ïa ka. Nangta la wan kawei kata ka briew, ka la ïathuh ïa ka mei jong ka Lung ba ka khun ka jong ka ka la don sha hospital. Te ha kata ka por ki la leit shim ïa ka kot na u rangbah shnong bad ki la ïoh ban leit. Ynda ki la poi ha hospital, ka mei jong ka Lung ka la ïohi ïa ka khun ka jong ka. Ka la ïoh ban kren ïa ka khun ka jong ka. Tang katto katne por, kata ka khun ka jong ka ka la khlad noh. Paralok, yn pynkut shuwa hangne, yn sa bteng ha ka bynta ba ar. Ïa ka bynta ba ar ngi la dep pynmih, sa peit kata, phin i kaei kaban jia ïa ki ha kaba khatduh.